Na Rympei U Hynñiewtrep ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Ngut ki Bri bakan thop ya ka wei ka kan thai balai parasnam karta kila syak penyap no bat kumba ngut ki wei pat khambon ki kan thai bat khanna kila man saw hadin ba ki Lehnoh king atyar Kuki kila thombor ya ka shnong kutruk bat ki wei ki jaka hakasngi ublai hakani ka jingjia ngut ki pulit kila man saw ong ki pulit unong thok khubor jang ka wei ka lap thai khubor ubala lej ban bot din ya kani ka khubor hakutruk ulangat haubom ubala penha da ka jing Pyndonkam ya ki drone kawai ka outpost jang ka Indian Reserve Battalion kala sya thang haki Lehnoh Kuki ka sarkar jela kala ong bala shim yaki sinjam bakerke bantek lakam yaka jinglong jingman bat penshitom yaki tu ki badan kti haka ban thombor haka sni ublai haka shnong kutruk Imphal West ki pulit ka Manipur kila ong baki Lehnoh kila Pyndonkam bon teli ki rocket propelled grenade RPG na ka ba Pyndonkam yaki drone ki bapaka bha katba yaki drone bomb laju Pyndonkam haki porthma kani ka jingja badang shen hakaba la Pyndonkam yaki drone bankit yaki jing penthei persha yaki bor yada bat ki riu paidbah kala nang pen sniu dur shu yaki jinglong jingman kiba mensaw kila yathu baka jing yasiat kabajur kala sedang na Kangpok Pi district hakaba ka wei ka Briu kala sya siat yam katba ka khon jongka kala mensaw katba ki Briu ki dang phet chaki jaka ba kham shringai ki Lehnoh Kuki kila penhap bon teli ki bom leng baki drone ki Lehnoh king atyar kila her neki jaka lom bat thang ki yingi sem ki Lehnoh Kuki kila shimru ya nriu teli ki tiar sian ki babon na ki ying hakate ka sinong kila julor na ka jing hap ki bom kila donro ki jing thombor ki nong shong snong ha sekmai kadang ban bat seru ki Briu ki basa aki jaka them laker saudong yaki daki jaka lom ki babon ki deki Kuki naduk bastang kajing akan at haka laiterik u jemang araja apolai ki Briu basa haki jaka them kim shimla yo'lat ban mi shabar jela dakaba Pyndonkam yaki surokba kumbalai fuengut ki Briu ki balai tur shaki jaka sa ki Kuki kidang jarngai haduk menta katba arspar phongut ki Briu kila yap ban repo hajar ngut ki weipat kila sakma ki dorna lor ki dor ki jong ki Lehnoh Kuki ki bathombor ki nongshong snong harengkat ki tersiat kajuk menta dau drone kila saprang hakaleng ka jella hakawai kaliang katanat kampok yeng ka Manipur kalaong baki ba kum ki ni ki jingle banthau jingkul mar hap deng ki nongshong snong baklem tiar daki Lehnoh Kuki layu i kum ka jing persang ban penthut yaki lat ki lenti nakaliang ka sarkar jella ban wan ra ka sup ka san amla ban kantai ya ka jing don kti jong ki Briu ki batbet hakaliang ki core technology ong ki pulit